Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Kaseng HNYM West Jaintia Hills District mynta kasi ke arpulai terik ubnai bahendrio 8,000 arpulai hapoh ke jing ialam Presiden Kaseng U Pynhun Shulet ha ke jing iadon lang Waheh Shnong ka Ialong uba ti ram Phawa bat ki dkhot jong Kaseng mynta kasi kila Leit ya kynduh ika Medical Superintendent MS jong ka jowai Civil Hospital Ialong kani ka jing le ya kynduh Kaseng ya ka Medical Superintendent kadei hadien ba Kaseng kala yo jing ujor na babun ki paidbah ha ka bayadei ba ka jing tren jong ki staff jong ka ka hospital bat bun ki jing na hapoh kadei ka hospital. Naka Liang Kaseng ringkat Waheh Shnong kila dawa na ka MS jong kadei ka hospital ba kadei ban shnano da ka side drain haba ya dei ba ka general waste jong kadei ka hospital. Namar ba ki jaklia ba mi na kadei ka general waste kala yard ling ba usurok na jan kadei ka hospital. Kaseng kala ongru ba ka jing tuat ki ba mi na ka jaklia ba wan na kadei ka hospital kala banwan ra shibun ki jingpang ya ki paidbah ka jela barok away. Kaseng kala kerpat ru ya ke MS bakin pleno ya ke gate banadien jong ka hospital bandrung ban mi knang ban lait ke jing khap ngia na ka jakarung syakate ka hospital bat kaseng kala dawaru ya ke MS badeban pen Treikam no shisendon ya ka police boot hapoh kate ka hospital bat Naka Liang ke MS kala ong ba ya ka police boot ladap ban shnasa satang Naka Liang jong ka police department ban pha breu no hapoh kate ka police boot kaseng kala kenturu ya ke MS bakadeban kentu ya ki staff bakin long ki bajai-jai hakaktin ka theliet. Naka Liang jong Waheh Shnong ru ula kentu ya ke MS jong ka jowai Civil Hospital Ialong bakin ambrat pathar ya ki nyut hakalang ki jaka bamarjan jong ka hospital bat ula kentu ya ki staff jong ka ka hospital bakin long ki bajai-jai haba kren bat ki nongpang bat Naka Liang jong Waheh Shnong ula ong bahaka jing shisha kalong ka jing kerku ya ki paidbah jong ka than baki don arteli ki hospital hapoh ka district ke MCH ba ka JCH henry ka jing dkhot Treikam pat kalong penban ka jing tim ya ka hospital bat Naka Liang jong Waheh Shnong ula ong balada ka hospital kam nak ban Treikam Tikna Naka Liang Waheh Shnong bat Kaseng kan Leit ban Khang Tala no shwa ya kani ka hospital Naka Liang Kaseng hi kan salik ya kynduh ya u health engineer wing jong ka sarkar jela hakiba bon ki liang ba u haban pendap ya ki jing trai badang sateng hapoh ka district hi barok ka wei nangkong nang chap de urom ya ki media jing ya to wo pen sapriang ya kani ke information chabro ka welfare yong ka district West Jaintia Hills district hejo ipor nei benta ginong chong chnong yong dor bat chnong Ialong na kau he chnong yong dor bat chnong Ialong ha ka klimat wong poi prakhat yo mi chem bu Medical Superintendent yong ka jowai Civil Hospital Ialong halor ki mat wa ki jing dawa nei benta wo penman no ya go hospital ka full fledged in all sphere hapo yong ka district yong ta kat kam gi jing yu yong i ni hospital em chibun ba ki jing duna nado ki painkhana nei benta ki patient attendance nado ki side drain ki jing no pathar yong ki wasa quarter yong ka jowai Civil Hospital ya ki mar ki mata lane ki sunroom ki jhap ki wami na ki quarter ki sa ki depan man ya ka chnong Ialong lane ka surrounding yong ka chnong Ialong kam ka wi ni ki thau no jhap yong ka jowai Civil Hospital Ialong ha ka jo hi ka por na one le kam chi benta bobu jing mana nei benta ki staff yong ka hospital nadu ki doctors ki staff nurse kam jo wa ki bituan ki wo Treikam ha ni hospital da pa i nadu itien i thlek yong ki ni ko kre ha ni hospital pen mong ki lani pen takha lani pen jur cho i ki jot i chitom yong ki ni patient do em ha ni hospital kani man ko kam ko wi ki jing tim nei benta ka chnong wa ka district juro ko wi annam to ka jing kerku Lada pa ya ki jing duna yong ni hospital kat bukan te ya ki chnong Ialong the surrounding yong hospital dapan man ya ka kam ka wi na gi pain khana lane ka public toilet yong ki medical attendants ne ki bituan ki bru ki wan em kam hagani hospital nei tai ida bo ka jing dawa kani to ka sien ko wa a bu yo i sia hagani hospital hejing to bo dawa wo pen bha lani upun urlong ya ke em kam yong ba hospital kat kam kejuk ko themme ka pain khana to ko em kam do nei benta i kho engineer hapo hospital heju ipor pi side drain lani thau no jep ki wa paka heju ipor heju ya to ko behavior yong ki nong kre nadu ki nurse ki doctor wa ki staff lu ter chami wa em ibenta ibom ya hap kat kam jing klam yong ki ya ki patient lu admit in hospital
emle ki doctors ki will refuse wo admit ye ki patient ha ko hospital emle ki doctors ki wom bienu kre lang kat kam report ke yong patient dan ai tai daw bo ye ke message woro ki kon yong ke jaintia wa wan ki ko hospital yo ki jing sumar go biang heju ipor yo ki de i chai kia wo pura hadien wada mi ki lane wada chim ye ka outpatient slip lani wo bi wan of each jari sem ha gani hostel le man go pair bah ke jing pen Treikam ka hawro ki hostel m ki ke entry gate wo ke exit gate lani ke gate wo sia wo ke gate wo mi handrai ha gani ke hostel ko kat ni chami em do ke gate wo sia don hi tip inai wan mi wan kini ki kari hadien wo de dep yu pen em kam ya ko hostel Peto ke message ko nang pangdo kada chami sachisen ya kam gini ki behavior yong go hostel i kam ka chnong umi yong lang yong bi go khang chisen don ya go hostel klem da pen mk nei bha kani to ka jingtim ko wanra hapoh ka chnong ka thau yong a yong pi hapoh ka district ki woro go ta doi tai benta ha chwa po chi bokut sachisen pha biang i ga message chawro ki kon yong ga jaintia lada chami sachisen ha no iya ke medical superintendent wo suspend mardor ya kam gini ibru ki wan pre hagani hostel ne bha ka kam hostel to ka kam yap kam im ki yong pi yong ladam yo ai ka jing sumar ko paka yo krum set up ya kam gini ki hostel ki wan ra i ka jing tim hapoh ka chnong le ne ke district yong a yong pi snya sorong bo ong bo po hapoh yong go west jaintia yo i artli ki hostel ka wi to ne benta ki wo kha khon le ne ki khlung le ne ki khanna ka wi to ka hostel ne benta ki man adult le ne ki de he Henry ya kam gini gi hospital wo set up hapoh gari yang pi gi yonga lane hapoh ka west jaintia gi yong i man go jing tim yo krum yu pen em kam ya kam gini gi hospital khang no chi sen don heju ipor pen em kam no da ki bi ti wan ki first aid ki wo ye pen em kam ajar ki bisa lada ani go hospital krek ba hakar pam ko biang adu iten ha chwa po che bentai bo put mele wo po khnang ha gini gi hospital to bo em go report em go complain ta i kam ko chnong bo i ko pressure ko hakmat do ladang chaminya kam gini mban si hap yu chimya action go tang e yo pen chitom la ni suspend heju ipor wat bo khang tala ye ko hospital le mban si kam ko bor chnong em i ko hok ko bo khang tala lada ka hospital pen si ko ye ka surrounding dan ni ngi go Treikam kat kam wada pen kam kti haki nei ba ha chwau chimya ka kam hospital ngai ajan le em le ka bam smai kam ki witwan ki department ki wahat ki ban smai ne bha kat ka kam yap kam im bo le chim kti untuk ka kam bo kende dekat wam te ka message ko tibian tam ladam yi ukre kat kam wada abide yapi hapoh ka rule yang hospital dam na ukre la ne thung la ki witwan ki dang em tam kre ne bha hapoh yang go west jaintia dang bon ki bru em kam kre kini ki bru em kat kam man kan ni kopsar ki wom puak kre dan reda kam te Pendam no eki wan kre thung no digibi lam yiu thung digibi khang tala chi sendon ya ga jowai civil hospital Ialong kete to ko message ko dia ko blai chi bon ya ki perlok khantam ye ga dor bat chnong higro ko bi heju ipor ye ki perlok ke HNYM ye ga jingi em lang ye ga jing semran lang bi heju ye to wa ka short inspection yong ga ni jowai civil hospital Ialong ko blai chi bon khantam ye ga media wro